Kata service rule ke bam dan AA nang betagi nang tre. Subha, move clause by clause. Mr. Chairman, sir, I beg to move that clause 2 of the rule do not stand part of the Khasi Hills Autonomous District Council. Service Rule 2026. Mopo Subha. Diperlok season 4 ngapriang song bahaya pi sakani ka video jonga hakani ka por. Dan ningkong perlok ngaku aban ai kuble ya pi ki balong ki perlok ki baju syat ya page ka video jonga. Ai kuble ya pi ba pin to nang ya kya krat nang ya long ki kam ki jam ki jong pi ha ki jing tre ki jing ta jong pi pin yo ka jing ko jing kya pin kan mau ru kham tam ya u trai mo u nong thau jongi u blei u balap a yangi ka jing em bula bu yangi ka ni ka slapat thai bangin ya em bangin ya kamai bangin ya tre ya ta bangin ya ri ya ki khon bangin ya gino tengah ai kublai pi baro na do ki khon samla contation rang ki long kemi long kpa ki bayu i ka ni ka video ko jonga tengah ai kublai pi baro kham tam ka ne ka diga sing son demo nga kermen ba pi baro pila yawan lingba ki jing sakri hagan ka sengi ka ba blai ula bo bangin ya penlej jing mod ya ka jing ngin kan mau ya ka sengi ka bangin yo ban ya penlej jing mod ya ka bangin sakri u blai teto kata kolong na ka liang ka jonga nga kermen bat ngaru haba nga kan mau ya ka di khasi bat nga kan mau ya pi baro nadu ki bahieng asem nadu ime ipa i kiau jonga ki khon jonga ki bahieng jong baro te haba nga kan mau ngaru nga kan mau ya ka ni ka sengi mau dang pelej kendet la ban long ar minit lai minit hagi jing duai kemot ngakan mau lang ya pi paro ban duai nam ta ka di khasi khnang ba tari khasi jongi kan long ka ba im ha kata ka linti ka ba ngin yo ya ka jing ya sung thu bat yo ya ka jing job ba ngin long kri ka ri khasi ka batip bri tip lai ti perlok ha gani ka porte kumba pila yo i khendiat itu i video nganga dei u analysis ngam ju persha you know ngalong analysis yaki ai baro political analysis ne kanu kakam ka ba ngadon kam ngam dei uta u aktivis nei ngadei u analysis kat bangalahi ngaku aban pensyai lang pi gi perlok te bang i ling ba ka video ka ba mo jeng sisa mau kampat ju khamjia kamba la batai na u CM kamju khamja teng kamju khamja toy hapo ka district council mo wala hangnu ru te lingba ka jing yu habanga ngape ja tu video perlok nga yo samrkhe lang phin bar bahaka porba ki ni ki liang persya ka jing yalam jong u MDC jong ka MDC uba titos yami kum tu te hadin u CM u chairman jong ka ke selar khilang teng har ngar khiep ler fi ka por ngape ja video ngada khiep ler ngada khe namar ba jing sha mo ka dei ka la bakla ba ka ni kalau bakla ada piru pipet but sanang page gi video ngan sapen mi ka full video sha dien te ka long kata korkom te ka kani ka bale mau gi mi mo bale kim song hang tu nga page ya kani ka yu imat ka jing bakla hi ka deina u leader of opposition jong hapo hang ni hapo ke HDC u ba titas imat ka jing lam ka jong u imat kani ka liang persya bon kala sulong pressure ki eki ba teng ni kinong sngap bat ngi bagi le analysis sikini ki eki ko ni syam lot ki jingduna mo teng la chupan kesan kumno rei pila ban kesan hang tu rei ha ka screen ka ba ki paj ba ki yoi naman mentah po hang tu la don bet ki kamera ki ba yu te phimla ban kran be long phide ban song thu ba don ba kinong ring ya phi ka jingkren jong phi kala lej bet saki paj ba ta te kam desu kum kijuk mensua pia kren kumnu ro ka sakut bitang hang tu mata pikiran kendiat ro kala pawe te kata kom yu kan kom le jong yu mau ka jingduna imat hagani ka por ka jingalam jong u ba titos kum u liang persya mau leader jong ka opposition hapo HC imat ka kat banang mi ki por kanang hiar te balei mo u ba titos u ba dei u wei u MDC u ba long MLA teng ru mensua te balai long experience mo kat ka kerdan ka jong u kat ka kerta ka jong u bala long riu temen kumne ngatrai ba lada u khamperkhat khendiat ban pen balang mo ya kata ban pen balang te ela chu kan tho kom ne namar kini ki MDC jong ka BPP kidang dei tang ki khlung ki badang suwan menta ki badang su yu
Te ka sedon ka wei ka kantin ka ba ong mo ka jing sarong ka yalam sa ka jing jod. Te imat mo la bandai kata na banda la sarong than la khlo than bangi la dei kita ki MDC ki bala rim ki bala kham mensua te kemud le se kini ki badang suan mental lagi de tangki khlung kimpat bana ndri em kamlong kumta nomor ba sisin bagi breu kila mi kila sania ki paj ba hi kim dei ki khlung ki don ya kata ka capability ban sensar ban tray mong im dei ban khein khlung ya ki kila ban mat ningkong hoj akapor bagi sedang gimat ka jeng e andre da kila wat haki kini ki khendet snem bagi la syong hang turu kila yo kat barang mi ki sengi kat barang mi ki session ngai i ba kinang long sempang te im dei ban khen po mo ya ki ba ye nu ru dei ban khen po ka jeng khen po pra briu teng lam sa jeng jot mar ba fis ngosarong ila de fi khen po ki we kata ka yalam sa jeng bakla te ngan ban beng cakatu ka benta ba ong ba moh ka jing yalam imat kane ka nakaliang persya la don kamban bujli phi ngasu ong manga kan ngasu ajeng mod ya ki liang persya to ya bujli no yu ne u lidar jong ka opposition ai no ki briu ki dang don te ki samla ki ba kham start kum u ai no yo ngasu yu mo ngasu jer kerteng ai no u MLA jong ka laban ai no yu MLA jong ka soyong ki ba kham sungthu ai no ikitu ki weiru ki MLA ki bidang mi thamai menta te ki kham sungthu kan warna ka jing ba balai ngin ya aisa itu briu bala along expired date lada ngin ya page mo nomor ula along experience kata unde nang te kalong kata kom PE ba kiba mi kila ya mi aba syong hang tu kemut syong stang i kongres ke mi khadu kongres bat i ba titos te kiwai lili kila dap mi lupa nomor kila sung thu te kan ka subject ba ong bala dap delete ya kata jing ya keren ten ya keren su ke ai mo ko ba kapau ha video senang page kamat kumpa kapal te nakaliang chairman ru unailat kemnu kan tilada chairman udon te ka sungthu te kata ka kompanya jong ka edi rule ka rukom mo ka rule and procedure ban conduct ka house sungthu de ru khna ba su wanang ne nang tai ba ong ba de briu banang bastat ubam sungthu ya kata longkat chairman te sungthu tem dei ban khin po la ne bam dei ban chu nyon ju bor ba yu te pi kan du kum kita ke jing e ka mod ka dei ka jing khin po kan kata ka dei ka wai te ngi gila yami shwa kitu namar balai gi hab ban mi no namar gila dap sung thu ba ka jing gila dap sung thu pa kitu gila dap ladap sa yalam bakla namar latib ba hang nem dan issue dan ban yashong te shwa ban ya yung tu lami shwa gitu pi ila telilut gitu ki syuki ki yu te kalong kata korkom perlok te to ya kata ka benta ka we kalong ba nga syuken tu mo khamtam lele kini ki MDC ki badan apo ka ke HDC menta mo po district council long ki bastat ba long ki baburam iwei pinsyara tangkimat ban ja kan tho nama PUE ka jing telot ha ka baning kong te PE ba ka jing telot mo Henry suki kini ki badan apo kinong yalam ka EC kide ki briu ki basir kai ba lajit yaki ka jing jit jong ba adan ngi sat ben yo ba adan ba ulong ubriu ba komta andre ka jing penya ka jong ka jing yalam ka jong ai bet ubu bet kibri ka bastat yaki nyut ta ueng balai umbeng nomor ukwa ya kata ka clean politik bakan long ka jing shai sa kipaj ba ru ken sungtho ladang akran komta wat ong bang support ya no mo ya ka babahi ngi haban support ngi haban kersan ya ka babahi ngi haban kersan ngi kersan yu ka basnio pan larangi kersan ka basniu kamod ngiru ngim de kan kita ki briu ki ba kran ka jing sisa kamod ngiru ngi de ki kai ya halor kini ki eke baro te to te pe jakani ka video sa khamat perlok pin sayo i company se besar mapi sia penlej jengmut mapi te khubli sibun nganum kran sa bakut te ngai kulai pi baro Sekemat ban repres nganum ailat kan ya nganum sa ban ya kini Darah fisusi itu baru belum tifam ke habatan ya ka pawa ke Sharman Hamir Clemenson ada di service rule in pediang ko di service rule am katakan ai kan klik isi it's not my headache it's not your headache let the isi bahkan house kan keren very kata headache seperti juga house kan ni point of order ha by day but kita consideration jong ini ki amendment be move lightly Mr Chairman sir na syukwa ngonra ka point of order ka ba sapu praa saw hakabayday but kini ki amendments to be moved dan lightly. Mana ba fipet agni ka amendments Mr Chairman sir
kapat judon hakanu ke jingja kani ka house bayi ni kibil delete lut baro Mr. Chairman sir ti nakaliang ka junga ngwanra ya kani ka point of order ya kani ka house ba pinle kumno Mr. Chairman sir namar nginya discuss si kabil you haba ha ban delete lut haba ki amendment baro ti nakaliang ka junga ngwanra kani ka point of order pra a number south sir ba bu haka jing punya ka basta ka jong pi Mr. Chairman nginya le kumno haba hakini ki amendment la pha ban delete lut ya ki bills baro khai syukran badan buram halo kata ka point of order belora di PM ketika discretion jong Sherman hakaban pediang ya ke amendment haba ilah pediang kamu kadiban habala wanra ru hakab this of business kadiban ya kata ka pha delete baro khai ne ka pha delete tang ka wei ne kata ka syong haka discussion ke habala de ka discussion ka syong nakaliang ka jong pi ka isi pi pediang ne em ya kata ka jing ajimut jong tau mo ba da pi pediang ta kaya hati da pi pediang ru ka syong haka buat jong pi ba haka jing pediang jong Sherman rei ban ong ban khanglan bang move ya ke amendment pha delete nastang hakut ne pha delete sistem ne pawa kata nama Sherman ila de pediang jangan harai Sherman inhab ban maintain ya kata inya keren ya ke haba nakaliang jong ki ba move ya ke amendment na pha ban delete dot inya keren ya ke konsera ne inya keren naka tangga cover kata kadai ka pangakwa ban ai si Sherman ba inrai ka jimut jong amendment haba ong pha delete kamut minyatai ngala ong ben ne ka syong hati ban pediang nan pediang kadang ka rules and procedure ka house ka bangiya ka puting dala da pin pediang ha ka puting kala manu bajok te spek anta hello kata ka Mr. Chairman sir aku ban pinpoint specifically ha ka rule 88 A4 the chairman may disallow an amendment which is in his opinion frivolous and meaningless hanga ngasu kalong meaningless kani ka amendment but to delete but baraka ini discuss kay apakah amendment ini manwara close by close kay ini discuss yes I agree delete ini discuss hukum no I agree that section berfikir menta kadai ban in apply Sherman hapor ba priang ya amendment dongi chairman ha ka jing start amila ada apa ada satuliat kan ni ada satuliat deh beli fiti man priang ya kata ka rules 88A 4 ka kranshai itu amendment bill the chairman may disallow the amendment which is in his opinion frivolous or meaningless the kadisha net kani ka bill nga declaration ni ai nei pisu pha delete pipa delete totally the kamut kamdan ni issue the nakaliang jongaru nga lab ba kani ka amendment kalong flaws nian lab kalong frivolous and meaningless I like this one ngini discuss ya kai namar ba phila pha delete exactly ni lada jen ba phi add something ha kani kamot ngila ba discuss mentang ini discuss ya kai ha ba phila pha delete yes ngapriang handrai ha ba erase ka point of order kalong valid ka point of order lada pimsha yang abangan move yang ni amendment kamot ka pergi ba via lebor kam dai boleh buat as per rule kam dai boleh buat habang gila halak diri mungkin discuss today beli ngak dalam schedule series 1 and 2 section 14 betul dah sepakat yang kali kita om mengade di bawah mobil betangnya kan ni alang ini kan juga delete schedule lihat amendment principal enactment ini saya ni ajung di alang ni kan namar kata ka rules sang tu kelakran syai kami cepat rule hang tu pada kelakran syai may disallow the amendment which is in his opinion frivolous or meaningless exactly itu kan lada kalong kum tangan sim ya kasan sim ka house lada kasan sim ka house lada kasan sim ka house ya ngini mu ada kisah nak dia macam aling ngamut bandung musuh sampai ya kapor tunggu ngamut bandung musuh lagi mahal teman keren tu kayak gini ngalap bakane ka agenda ka seven ro kelapa delete lot dan kalian juga ngam sya banyak discuss ya kan ni war kalong bi ya kadi badan kam ha banyo yes ngasutu ka badan kam yes ngasutu ka badan kam ini ngamut kila kentai ya kan right kajungi kung kinong hikmat da kentai khlam kentai keren mangin penpau ye halo gani namar bakat ketika rules kalong bi ya ka chair jonga bangan sya ya kini ki kila dia pediam kila deksna yes kiwe ngapediang ngailat ngailat itu yes hadiah ngayu iya kini kalong kaju hikmat ibadah ni kajungit clear tidak dia kan number beli fitir ini syong ni du prabaji bangin keren nak benta kajing bahaja ba council ngasutu ya kata kim dia kata kapor ngasutu ya kata no kan ha dengan keren yang kajing sisa dan kedau yang kajing sisa ka bedai bagi ka service school am namar hang ni ba phila ba delete what is to be discussed discuss kai la delete dengan discuss nak tangkap masalah takakot sada kadang takakot sada sudah
hang tang ini diskusi ai bre. Wah, apa orang delete kamu apa ikan mangai kan ya? Balik apa delete? Te pila de mention something ani. Pila de mention something agani delete lale pila ban ai sakano sakwe pat ki wording ki ban substitute hadin jong ka delete. Kalau pin ai kan ni order paper tidak ada kentai tadi reject saja amenan dong ah. Te nomor Penuman menurut orang ni ban keren keren dengan benar. Ya ka power dong Sherman hani convention ada ni ka service rule. Pin pediang ko ni ka service rule. am kata kan ai kan klik ga isi. It's not my headache, it's not your headache. Let the isi. Bahkan house kan keren. Beri kata headache. Seperti jong house kan ni. Yes, ngasul tu te. Jong house kini menyolat kan keren. Lada kawan dah kelenti ke jong piro hakar pom ko biang ala ban kriya. Yes, nakmat ngapriang. Andai mentan ngandala recheck biang itu, ngandala recheck biang ai ban. Kani the whole thing lah delete. Mr. Chairman, kay halor kata ngawan ra yang point of order 88. Kani ka pati ka penting. Wala penting. Ini kontra close with close. Destroy and discuss sa. Destroy and discuss sa. Soba. Wala yang sering na yung delete everything na mo. Kani ka Soba. yung delete everything. Ni penia ya ka house ro as per ka edi rule. Mr. Chairman, Andre Piklo ya. Amam ngano ta. Kalau ada pisau kita akan sim ya ka sense yang ka house. Kita kiba menjur ban move ya kan ka amendment subhayang. Kiba menjur ban move ya ka amendment subhayang. Ini menjadi baru. Okey, kiba menjur ban subhayang kiba menjur ban move. Kiba menjur kata majority. Wan Island, bishop dah kasar sama house. Yang amendment. Kublai Shibon. Dua rai kan ni. Ngaya as per rules. No rule. Bila dia pedang. Kim Island kan ni kalau bafi divide atau bafi penduk ya ka hok ka jonga bangan keran ni apa house ke jing sisa. Nilai ngasal. Kamdai bang penduk kade ka jing bakla jongpi ban wanra. Ladang bakla pedi. Subha. Bila pedang. Balik. Kalau pihak anda ngai hang ni bapila delete all deleted. There is nothing to be discussed. Subha. Labiang. Kublai Shibon. Pemnu pikiran dak usah. Ngakot UCM Subha ban UCM move consideration of the rules clause by clause. Mr. Chairman, sir, I beg to move that clause 2 of the rule do not stand part of the Khasi Hills Autonomous District Council.